Hakaban ikong do nga sode ban mi sa kamat ban supensyay ya kikat tu kat ni kibami kajing kento halor jong aku memeli bar kamtam kumuwei na pelengki ameli jong ka party VPP. Halo peniga jengkali kamdai sitio ni por kani kala dai nadu mensyam senam hapo mi keren ya kani ka subject MDC markim ju ya keren ya ka Jaya Moprem Mokhar Panthor kim ju keren kablong very suspicious nringang lo yaki da basai bapet when it comes to an issue of MDC ticket hapo Jaya Moprem Mokhar Panthor ngan tuklar bet namta kajing ba namar kajing amur kejama kalong ba ngidei ban pentikana ban yo kajing jo kamele wadai Mr. A Mr. B lalu tau Mr. A Mr. B udah menyalek persya nga hade muju job ru compare tambah kadai ka kabu jopra jongi kumu aku memang keren with confident na tadau kani kamdei kebarang syuk mi mata kani ngadap keren naruki senam balik bar kebaar ngadap keren ru ka pratrik Oktober arjar pulai manadap keren ru ka khasantrik November arjar pulai habri kani keju dia kadai ka failure kadai nak ka party bosim sting ka poi par hadu mentakin tinre when it comes to a politics hi ka it matter it relate with the timing kalau benda stiu kalau benda simana kalau benda sisnam kalau benda usan menit shopan stop ka campaign election lani simenit shopan tap ka vote ru that it matter a lot with timing. Pi ban ong ban penpat penpra yala ka jong ka party ka ba ngada ban penpau ha kipor ki ba shwa ban ru ngana ong ba ngala rai ha ka ban jet ini ka party na martang ka kerteng ka jong karu kan no ka jing so thiang ka ba pen sisai ka man siam ban ngala ong hiru ba ngakwa ban lek sya ka party ngakwa ban jet ka party ka ba nganong kwa ban misyo tinre klebab hayeng asem la ka songkha shauman la ka de ka banta san perthei sanhima wala dang ong banga kwa ban rung sik party ka banong kwa ban mi shu kamut banom don shu ki karam kinom don shu kita ki jingis thu bakla kana ni ki je pher jumut kide bandon kini kide ki part and parcel jong ka jingim bantei ban phrang ya ka jingim bantei ban phrang haga perkhat perdan haga teri kakta ti ban ong bangan pet no nak party na ban penpat penpra kata kanom mi kata kumpata ke jingkeli namar ngiseng ya ka VP hadin ba ka VP kawan kadai ba hadin ba ki political parties kala fail habaro kilyang khamtam ya ka jala ka jingi kala hiar arsut ka blami kisngi te delor ta kanong rim ka banginom la shu ban afford lane ban nang pdiang ye ki ban don kum kini ki kerum keram ha ka jai pande ku jingi namar kini kilayat nakapor syakapor tendenga ko apun kan mau lega semua komen pat ba kipai ba ngilahi kaya ki bakumlo bakin iet ya kaseng VPP kabadai upra habang i ke jongki ngambis ni ngasotunat ngaso komen ngaso yo nong namar de mangi kibalahi kai ya kipai ba bakin iet ya ka VPP wala da ngai iba po comments section kidon sibun ba kijing kento kijing keno kijing kedokti persya nga lengam suye namar hanga hingam nong sngo hiru ba kita kidi ki bakrao kiban penrit man sim nga kiban penkut lat nga kiban penduk jengker man nga lekini kinang ai ka man sim ka bandang te ba kunum nginang la banile ha ka ban penpoi syata ka thong ti banong ba ngatmu ban mi kata kanum don jengmut hendrai ka syong pada ka party hapdeng gini kiki ka bangi keren kamut ba ngi isi ya party kamut bangi persya mut ba ngi don jeng temu snio ya ka party hendrai ngi persya na banta ka jingba ngi kwa ba ke ka balaja ko ba ka ktien ka ong ba ke ka jingja ka ja na ka banta ban pen ba
halor kata kesithi ke ba ngilada pan ai si ba arden but bangim tere pat bani kendu ijal sekretari ngaku at persyai kalong kumni kamdi bangim ko ai kendu ijal sekretari ti adi mulai persang ngisutu ba khamtam ka parti khamtam ijal sekretari budan borom MP jongi ibul kam hani collection klampap tinrei hagajing phone markelian ya light away teka poi du pot ubangi ai pat kani kesithi sai ba arden president barang ba jong ka VP ngala pharu da ikon jonga bala ay kati jumpa arden kharway siteng menmiet haga sautrik baila receive hiru dala dia kadi siti te but adim ngadap ay kani siti da kati jung khon tegalalong ba ay himanga tegalong ba arden ba soba ban simkhia baranget scam da kalemti hi ka play ngen poi syakata ka jing su jumut tegala su ien ba arden ni kata te henrek la ya sau san riu nyo pra ni khamyo khti ni ai tingiyo patang ka singi pratrik kabai phone biang ni Dr. Ricky yanga yong ba ngila shubu teng ti kumno nginya bu kapor banyak kendo tong Dr. Ricky kamlong shu pi banyak kendo nama kasiti ngadap ai hai presiden kamut bangi kwa banyak kendo ya ka parti bro ko po jalam jing presiden badum brom nama nginya kendo bat pi padu kamdai ti issue tanga bat tang mangi bat pi ti halong ta kanong rim ha ka pratrik yong ba kasiti yu kata ka ba pi ai nga kamdon jiktip ye ti kani nga ong ba kani kat penpau ba ibarden lesi kala banong ba ibat ya ta khashiti khlam panpau de ta nong rim ba khlam yo jengtip ti ngasngo long donbok ba khasngi khandai tari pat khasngi kut jong kani ka shiti ka bang ibu ka por sa ka party kidon kidao baleng ibu ka por ti negayo ya ka phone call ngai barden ngayo bane karen ti barden yong ba ka por ka long balingkot nang ta khashiti ka jrong plat sipo pitch but new to the points nakta kiri ke allegation ban ngem por ban kendo ngem por ban puli ya ka tengong ba arden lada piong pat ba kade ke allegation temur kelapan pau ba fila puli ten rei ngapen syai bang ingong ba kamdon allegation ngakwa ban pensyai khamtam kerpang ini kentian nakaliang jong spokesperson beton burung ilapan pau ba mangi nrumut ngipa ya ka party ban panmap pai ba suba map ya kejing bakala jong spokesperson badan borong jong ka VP baila kumong ba mangi hanangi papan ma mereka ni ka subject ka phang kalong ba syai kedar ka phang kalong kumni ngan pulai kum ba kalong ni kwa ba ka party kan slur ban pedang ya ka jing bakla ka bala pelong kat adu bahap ban poi uput ban mi ki kenram kamdon kanu kentin ban pan ma pai ba biet kini gidong sipos la nyau tu lagi points ki bangi peni ya ta kijing duna ya ta kijing bakla joko party balami di kerum karam bat nadu pasrang adu bakut kamdon ka kentien ban pha pan ma kat ya ka party ngadewai ngan pha pan ma kadai papi kom ki pai ba ka jai pen riu pen dom pen bitar yang iken rumut henrei ngaskua pen syai khanang bangin yo khanang ba mapi kom ki pai ba pen so thu bat pen syai banong badai na kadaw jong ka tiket bakidu yang ar lakan tup lang bangapan tiket ndengam ko ban kren diki ki gen sa pansyai yala ka jong ka banta kraman syai kadar pai ba trenga ko ban kren pa na kaliang jonga pai ba kamdon ke jingpan tiket na kaliang ke jonga ndai ka don pat ke jing terwa na kaliang jonga ya ka party house nam arjar arpulai ha ka bangidang penkre ya ka election MDC arjar pusau ngimtip bakal election part kan extend bahkan penjelang part adu menta arpusan kata kadai haki hausnem joki arsnem ke balik hausnem arjar pulai kabanga terwai la de bali kapoi uput ma terwa ngakeli hapo ka SEC State Election Committee ngong ba arden president badon burong kumno kain uta ukertong ubaya nang ni na po ka constituency 19 jaw constituency hausnem arjar pulai kata ngakaren baulet sama lagi yang baru buat uang bangalayo kecipan scam nakaliang presiden jangka party nga sumsi bakalong atakador bangala question na po ka SEC barakalong kumta ba aden subha stop namar bakani nganong pedang namakade